kumta ublei ulatau yo briu ha kadur jong uhi penbuk na din jong ha kadikol bar punyo ong kumta ublei ulatau ya ubriu yo bi itu singular ya ubriu ha kadur jong uhi ha kadur ublei ken ulatau yo shenrang bat kentei ulatau yaki shenrang bat kentei ulatau yaki to ngan kali pi kan kapor ka im kala donang ni padon hag chapter number 2 ko dikol bakapra dang hai te yu to chnau blai yaki im pitim kadai ka bari habo play utau usna yo briu utau yo briu pi habo jong briu ublei la de tau lepa ya kim la de tau lepa ya kim nakata dau ubles ya kiro la pin pe kum tau la tau yo briu hakadur jong uhi hakadur ublei ke yo la tau ki sna ban ublei lu kur kui ki ka khona ar pra gal no ko kom ban ulu kur kui ki ban ublei ulo ong haki siang pala bai te te dan kalau nong ko ban kom khot ka ba kanu ga khot ba ar pra ko mot ki im kam padon tang ba ulu kur kui ki pe ba te ublei ulu kur kui ki ba ulo ong haki tunang kha tunang roy batu pendam ya kendau lengok badai kamu ni lengok ha kamu ni ulai te kurkui hayeki hawadang oidan siang tu bi kemudian hapok yang Adam hapok jong Adam ladon lepa kata beri ko ba biang tam na mental jong hapok jong pi ngaku abang pi ladon lepa walai kusai kan sedon ko por ba utran penmi ladon pagi jingai ke ba genjam sim hapok jong pi eman pidi ba siang tu na marba ublei na do ba 4 persong nong rim ye ga pertai ula boy ya kini ki jingkyrkhu bukan jam sim jengi te na ta dau kan ga por pim de ban kuslai siap toy kan ga nong rib ba boleh de kurkhu lepa ana ko ba na ipi shu Iaineh na marga timing ga jong trai hap o jong peter siap to nai pai poil di pit ga done something there kedam something pat kata ka ba hapo jong pi kata ka ke jingai ke bagen jam sim kilong ki ba gordon na banta ban long ke jingiram na ga banta ke Jingshakri blai jong pi ban pendon burom yo blai hallelujah ina ke jing tap ti yo try praise the lord ke long ka ba lengo ma ka long ka ba phala abo lu tau yo briu ban ka ba ba kong ul ker khu ki come on KYRKHU ki hagji sha de ban tho ul KYRKHU mu blai usnyo to hapo jong Adam da don lepa ke im na dau kan don ko po ha ka khot ko ba kha pra jong ko long ko ba at tu shu sei pen yo thia yo Adam shu sei nang tu bala don lepa hapo jong Adam ban kami ke don ki jing ai ki ba kan jam ben se ki ba blai ulabu hapo jong pi nado ba pi pediang lai yo Jesus Christ hagajim jopi kini ki jing ai bagan jaman sem baro kila don hapo jopi ulajit ublei yapi hau wan le pai shing kalem da pediang yo Jesus Christ hagadon hot ke jopi nama ladam don mu hagadon jongi galong le no ke jing trang jongi ya ka bagin yo ya kita ke jing ai ke bagin jam ben sem ban shakri yo try nanti pilong ki beri go ba kodor pidon ke te ke jing angnot nega bantaban le i ka ba ban shakri khamba yo try ba blen yo i ka buro han rei hagen ka portong in sio tho ban yo i kini ki eke baro ni don kam ban pediang yo Jesus Christ haga jim jong ha jopi namar haula ai wat i kini ka jing khoi i kini ka jing ka balong perfect ka ne ka jing khoi ka ba klem ka jing duna klem ka jing penrem ka don be how Jesus
เนตดาวก็ดนจิงกระเบนยากจิมก็จงอาจงปีไอ้งูยอบเลยอุเคลมละเซตละหากจิมจงอีฮันไรเป็นบันฮาวจิสุเนตดาวหากนี่ก็พอชัวบังเลยพายชิงนี่ดนกามยากบันปลีก็โดนจงอีบันองตรายวันชงหาพอจงอานัดดนกามประหลาดยังไงนามาร์ละเมฮีเมมดนงานน้ำยออีกนี่กิจิงไอกิบักกันจามนะเซ